megalayapost.news. Kumshibin ta kajing lek men ya kajing pedang yo snem thmai ka Village Defence Party jong kasnong umroi madan ka bade ka wene ka kan huon ka bapek perman ban yada na ki kam sni harangkan bat kajing trelang bat ka dorbar snong umroi madan henne ka step kila panlong ya kajing ko mare thong na ka banta ki nong snong jong ka thong jong ka VDP umroi madan nang ba ka te kajing ko mare kalong ban hikai ki khun samlam bat ki hebrit bangi de ban bu khmat e ka kot ka khia ha kajing em ka baman na ka sgi dak ba pan mlien ya di ha ki kamile kai knang bangin long ki ba shat ba khlan bat ban lat ru na kajing pang ki ba bun rukom ya kate kijing ko mare la yo ban sedang ha pon ri buji mestem na la lenti umro airport bat ter shadu airport bat phai biang saka jaka bala sedang ya kate kijing mare ya gani kijing ko mare lawan ban kawe laman daw second in charge ka kamera opos ha kijing don lang ba LB Makri rang ba snong umro madan samla Samuel Kurba presiden ka VDP umro madan usamla damiyo la mare sekretari sang samla umyam lambat kiwe Hagani kijing mare thong lawan ru ban shimanta nadu ki hebrit ki samla kan thai bat shinrang bat ki long kmi long pa ki balahe karta bat kum kijing penslur bat IMC me ki no shimanta nagalyang ka VDP kla samru da ki khusnam bat ki sernot shabaro ki no wan ye shimanta Kun samla bat kunjuk dan kilong kumima di balai simbenta ya kanika jingele ya simha jingmare simha kanika step babat ngakermen rupa video ru ya kemet kabukot kemukya lomba jong kanika program kaba nakaliang jong berbar senong Ramadan kejungi di Bungze ika bat kunjuk rupa yang simhai sa nako serius ketemen berkunjuk ri ki perlok jungi di ledon tak yang jungi kum kadak jong kejing kemen lang bat kejing ya betulung lang yang ini kabenta na kabenta jong kot kekya ha imlang kasalang kejungi dia ngadap dak kejing sukumen bat ngadai kubleru ya kinong punya ya kenika jingi mare merpan kenika step bat bang termen skamru banangis mak nginang la ban ya kabakam ha bat kabakam janai na kabenta jong pi di kun happy barit kisamla kilong milong pa kat kibala pani simenta akan ngepor please megalayapost.news.